Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 4 haduh ba 13. Ynda u Solomon u la tymmen, ki tnga jong u ki la pynphai lyndet ïa ka dohnud jong u sha kiwei pat ki blei, bad ka dohnud jong u kam long pura shisha ha U Trai U Blei jong u, kumba la long ka dohnud u Dabid u kpa jong u. Namar u Solomon u la bud ïa ka Ashtarot, ka blei ki Sidon, bad ïa u Milkom, u blei thaw ki Amon. Kumta u Solomon u la leh ïa ka kam bymman ha khmat U Trai, bad um shym bud pura ïa U Trai, kumba la leh u Dabid u kpa jong u. Nangta u Solomon u la tei kawei ka jaka ba kynjang na ka bynta u Kemosh, u blei thaw ka Moab, bad sa kawei pat na ka bynta u Molek, u blei thaw ki Amon. Halor u lum uba sha mihngi na Jerusalem, bad la leh ïa kane na ka bynta ki tnga nongwei jong u baroh, kiba la thang jingïubieh bad kiba la kñia ha ki blei jong ki. Te kumta U Blei u la bitar ïa u Solomon, namar ba ka dohnud jong u ka la phai lyndet na U Trai, U Blei ki Israel, uba la paw ha u arsien, bad u la hukum ïa u shaphang kane, ba um dei ban bud ïa kiwei pat ki blei, pynban um shym la rakhe ïa kata kaba U Trai u la hukum. Namar kata U Trai u la ong ha u Solomon, namar ba kane ka la don ha ka jingmut jong phi bad phim rakhe shuh ïa ki jutang jong nga bad ïa ki aiñ jong nga kiba nga la hukum ïa phi, ngan sa knieh noh da shisha ïa ka jinglong syiem na phi, bad ngan ai noh ïa ka ha u shakri jong phi. Hynrei namar u Dabid u kpa jong phi, ngan ym leh ïa kane katba phi dang im, tang ba ngan knieh noh ïa ka na ka kti u khun jong phi. La kumta ruh ngan ym knieh lut ïa ka hima, hynrei ngan ai kawei ka jait ha u khun jong phi, namar u Dabid u shakri jong nga, bad namar ka Jerusalem ïa kaba nga la jied. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 106. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Suk kito kiba bat ïa kaei kaei kaba hok, kiba leh barabor ïa kaba dei. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Pynban ki la ïa milai bad ki jaitbynriew, bad ki la hikai ban leh kumba leh ma ki. Ki la mane ruh ïa ki blei thaw jong ki, bad kine ki la kylla long ka syrwiah ban riam ïa ki. To wan jngoh ïa nga da ka bor ba pynim jong me. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Ki la tyrwa wat ïa la ki khun shynrang bad ki khun kynthei ban long jingkñia ha ki ksuid. Te ka jingbitar U Blei ka la meh ding lep pyrshah ki paid jong u, bad u la dap da ka jingijli ïa la ka nongpateng. Da kata ka jingïeit kaba me la pyni ha la ki paid. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 24 haduh ba 30. U Jisu u la ïeng bad u la leit noh sha ka thaiñ Tirus bad Sidon. U la leit rung ha kawei ka ïing bad um shym la kwah ban tip mano mano ruh, pynban um lah ban rieh. Hynrei mar kumta hi kawei ka kynthei kaba don ka khun barit, kaba don ïa u mynsiem bymkhuid, ka la ïohsngew shaphang jong u, ka la wan bad ka la dem khrup ha ki kjat jong u. Kata ka kynthei ka la long ka Grik, ka nong Syrophoenicia. Ka la kyrpad ïa u ban beh noh ïa u ksuid na ka khun jong ka. Hynrei u la ong ha ka, ai ba yn ai bam shuwa ïa ki khun. Namar kam long kaba dei ban shim ïa ka jingbam jong ki khun bad bret ïa ka ha ki ksew. Hynrei ka la jubab ïa u, hooid ko Trai, bad ki ksew hapoh ka miej ki bam ïa ki lyngkhot lyngkhai ba bret ki khun. Te u la ong ha ka, ba phi ong haduh katta, to khie leit suk sha la ïing, ksuid la mih na ka khun jong phi. Kumta ka la leit phai sha la ïing, bad ka la shem ba ka khun ka la thiah ha jingthiah, bad u ksuid u la mih noh. Ka Gospel jong U Trai.